Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma hynne ka sngi u la ong ba ka tnat Road Transport and Highways ka la shim ïa ka sienjam kaba tyngeh halor ka jingpynslem ban pynïoh khyndew ha Meghalaya. U Conrad Sangma, uba la leit ban ïakynduh ïa u Myntri ka tnat Road Transport and Highways ha nongbah Delhi, u la ong ba ka sorkar India ka la don jingthmu ruh ban pynduh noh ïa kito ki projek kiba slem ban pynïoh ïa ka jaka bad ban ïaid lait noh ïa kito ki thaiñ kiba ka jingeh ban pynïoh ïa ki jaka ka dang bteng. U la ïathuh ba u la leit ban ïakynduh ruh ïa u Myntri ka tnat Civil Aviation jong ka sorkar pdeng bad u la kyntu ïa u ban sdang noh ïa ka jingai jingshakri miet jong ki liengsuiñ kit briew na ka kad liengsuiñ Shillong. U la ïakren ruh shaphang ka jingpynheh ïa ka kad liengsuiñ ha Baljek bad ka jingsdang ïa ka Shillong Tura flight. Ministry of Road and Surface Transport. And in those, many issues, project-wise, were discussed, and the ministry was very concerned about the fact that land acquisitions were not going at the pace which the ministry had expected. At the same time, I apprised him about the projects of the heliports that were being proposed for Shillong and for Tura, and he has assured that he will expedite that.